Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Uba Sandondor Ryntathiang mentaka janmit ke shitarik unaiwing arajar arpulai ulapun bena ba ulami na ke Hill State People's Democratic Party hadin ba ulabat ya kakam kumu presiden ke Youth Wing jong ke CEC jong ke seng haringkat ki katto kan ingut ki dikhat na ki circle ba pher ki ba kinthop na Jantia Hills Riboy District bat kiwei uba Sandondor ula pentip ru baya ka CTA no kam jong u ula pha mentaka sngihi sya presiden ke Hspdp uba KP Pynïasoh haba persang man keli ya ka daw jong jing e no kam jong u na kaliang uba Ryntathiang uria tho ba ma u bat ki nongbut jong u ki lakwa man Leit Pynïasoh no bat ka seng uba Arden Miller basayo moj kata ka Voice of the People Party kabadon ya ka sharp jong upra Barula ongru bakim don daw AA bat ka Hspdp Henry Tangkaway kalong bakan bu jing yaki kum ginong yalam ban pun snotho ya upat ba ladaki don hakaseng Hspdp hakani ka janmit ko menta nasnawan ai ngo yublei ula sha ingi kum ni sa sin pat bangin yalum banyalang kum ni ban ai ko kubor shapi hagabedi bat ka resignation ko jonga kum u president jong ka Hspdp Youth Wing Central Body nga pha kani ka city ino kam ko jonga sha u ba Pynïasoh ulong president jong ka Hspdp Central Body rengkat lembat nga ki don ru ki perlok ki belai kit ki belai bak ye ka kam hapo ka party kum na po Jantia Hills nang ta kum na po Riboy District bat nang tin po Soyong Circle ti kani ka city ngap ngan pensngau yapi kumbakalong to the President General Secretary Hspdp Central Body Boys Road Shillong Meghalaya subject resignation letter with reference to the subject cited above I Sandondor Ryntathiang would like to tender my resignation as the President of the Hspdp Youth Wing Central Body CEC and also from the primary membership of the party. Along with me, the following party cadres would follow the same. Di kini list bat ki kerteng jong ki nongkit kam jong ke party ki balai rai lang ban resign lang menta kasngi ka shitrik ubenai naiwing arajar arpulai. Pakita kilong sequentious pakma Vice President jong ke Youth Wing Pulang ru hagajuko por convener jong ke Jantia Hills u Helvi Store Nongbri Vice President jong ke Youth Wing Central Body nangta Balumlang Nongbri Vice President jong ke Riboy District hagajuko por General Secretary jong ke Umsing Circle ngidon ru iba Winston Lingdo Nonglait Vice President na po Umsing Circle iba Donbor Marbanyang Organizing Secretary na po Umsing Circle Shaiban Roy Lapang Office Secretary Umsing Circle Alexis Shadap President Jongki Samla Jongi nang na po Umsing Circle Ribok Harpran Vice President Youth Wing ka Circle David Stone Sinkley General Secretary Umsing Circle Dishon Sun member nang na po Umsing Circle Arbor Lang Serna member nang na po Umsing Circle Matchbon Nongbri member nang na po Umsing Circle bat ka bakam sngotan ru ngidon your way u Hill State volunteer ublong ru u advisor jongi nang tina po umsling uniru ularai lang banya so o banya menjur lang banya resign lang mentaka sngi na po Soyong Magellan Swear advisor jong ka Soyong Circle Mr. John Borning Maulong advisor Soyong Circle nang ta General Secretary jong ka Soyong Circle Mr. Riban Shai Kharbuki nang tau Publicity Secretary jong ka Soyong Circle Mr. Shaikas Kharbuki bat u Kamyo Kharbuki jong ka Soyong Circle ubulong u member hangte dikini gidei ki list jong kinongkit kam ki balaya rai banya resign lang bat nga menta kasngi ka shitrik ubenai naiwing arajar arkulai te kumpa fitip hi ngiladon la slam ba ha ka party Hspdp ka party ka Remtam Hagajala Meghalaya but nim dan daw ya ka party lagi kinong yalam gi jongka ka party was scam kanong rim henry gi ipade ya kata kajung ladangi ngidon hagani ka party kum bakalong menta hon kanong rim ko babiang
Nengi pada ban klan ban scam ya kani ko nong rim da ka bangi ngile chupat ba kan tan yang ni ke kata ka long hi ha ke jingi ka jongi kum ka kan hon ni ba ka tan la da ngi ngin don ha ka party Hspdp Pidan try ki jing Thmu ba pin le jan aske ti kata ti ho ai la don nginam la ban len ya kata ngila da simru ya karai ba pi ka party Hspdp ka don ya ka nong rim ko scam bangi pet ya ka leadership ka jongka ka kham tlap shibon te ban sudan tang ha ka nong rim la dangim la ban tre ka sem sitom ni bat kan syukur datang hang tai bat kumba pi pelakli ke ka sinjam ka bangi ngin jam nang ni shekmat kum ka ken hon hi ila dap shim ya ka rai ba ka sinjam ka ta ka long ba ngin le ban Pynïasoh pet bat ka voice of the people party ni ba hang ni ka don ya ka nong rim ko scam kum ka Hspdp hi bat kham karpang ya ka leadership hapo ka parti VPP kalau ka klan kumbang yi hakini ki benai hakini ki tayo keleng ka briu hanyu trep bar ka jelahi bar ko we ki pat ba ki phai sha ka voice of the people party ka sebel pra ka parti pra ka baki ki om bangiru nginang pen klan chuchu da ka bangi ngin le Pynïasoh ban train na ka benta ban sandur sandar thamai ya ka san patei hakini ka chat ban riu ko jongi bat ha ka jelahi bar ko we lano pimut ba Pynïasoh ba ka pi lano kin pen scam pi kata te kan syong ha ka jing pen bet lano ngin salet chata hanrei nginambu ri ya kata ngin sa pentip pi kila patai kubor bat syaki pat ba ukin tip ba ngin let syaka parti BPP ha kata rek ngin sa pentip kata kumakan osna ba try pi long kum presiden ka nadu arhajar khat kendai nabat ya kam but nadu usnem arhajar khat sa ngaladan ha parti ha ka ko por po ka jingalam jungi ba ardan bila basayu mo but kini ki palok ki jongi ru ngatrai ki join ha ka por bai ba ardan ilong kum present jong parti Hspdp but nadu ba I imdan syu ni sngo khulung khana tang ba wala kataru ni nang dan ka jingkermen bangin nang pan ka parti Hspdp Henry uplay kan ni kalat klenti bangin ya don pat ba ardan bila basayu mo hakani ka kenti kata bagi resign ka parti handai nak benta kiwe pada ngamtip kila ben ida koi pat ka angel ni bangi pada ni iba kan syam sitom bagi don ka parti ti kani ka sinjam ka bangi ni syam ka parti menta ka sing kita ki mat ki ba pi syam jing terkam apa ka Hspdp inga kumbanga kalau ong yepi ni ngim don ban kan tho yano shimet lani ya ka parti ru hari ka sulong ba kata ka jing ka jong ikum ki kon samla bagi don ka parti ka badan ya ka nongrim tang baban express ban klan ya ka parti leng baki ni ki ideologies but ki nongrim jo ka parti kum balong menta hakani ka present leadership ka etan di kumta ni shim ni ka senjam bangin haban resign no but kumba long menta leng ba ka ni ka list kani ka sakhi ka bangin shim menta